Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pida ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Kasenjuk kinong sansyar sinong gabri new trap ha kashitarik ujemmang arjar arpau kala lumlang ya baro kinong ilam jong jait niam boper ha jingilang kabalalong ha office trek kam jong KGP assembly kabadon ha maukhar shilong ban sam ya ki face mask khnang bakindupla ban sam pat shaki hospital ki school bat ki jakari khonswet khnang ban yadaya la dia na jing safriang jong khunyang jingpang coronavirus hagani kasngi kini ki face mask ki ba kasenjuk kala sam benta shaki kinhon jait niam boper ki kintup ya ka shilong Muslim Union, ka Shillong Buddhist Association, ka Central Puja Committee, kinong yalam jong ka Gurdwara, ka All Saints, bat ka Jain Community. Shuagane, kata ka Laipau Tarik Uyayong Arajar Arpau, ka sunjuk kinong sansyar sinong ka Bri Hunyo Trep kala Samru iya kini face mask, siya kinong yalam jong ka Senghasi Sengkme Maukar, siya ka Saint Raj, siya ka Balang Catholic, bat siya kiway de gijat niam. Kini bijintay Tom Jopi, Anong lang ko basta blame ng kako, ipi barok at kantam, makum ka rigajay pandayo bat kapatay bakoy, siya rin siya wan, lahat no, daw nang kimpang, bat maki-igi niya great yung tino, nakamata, kikam, kijintay, kimapun sa tap, yung kibangiton, akalong kabosan siya, akalong kibalang, at suwi-suwi, diba tidak kamar penjara tentang di kedua ibu boleh mengaku ya ke sarkar begini buat ikhlas sejati untuk katakan tambah itu bah dan kemana kiba dia wanita dia cepat usung sabar kau untuk kata kunjuk bagi senjuk lambat senang kiba sincai kena kamu ban baik ban juga ini tinggal baik kisah kita tahu jadi ban ban ya macam susah jadi kisah kita tahu di baru. Jadi mas, kuno kita ban komiti, kita cotton base mask, kita ban penangkam kasni. Jadi beliau kita duk basuk, ini mas kita lawan orang kita bahatam nomor kita ban recycle lagi man kasni kila avansa jeki podan dia but kalau sini pen longka jeki nangka instead pada di istri biang but kila avan penekam biang di kita kilong di most viable most feasible for the rule for general public di ke plan juga government ru kariba kami kini nambakan ya jauh seman ki common man yani ki general public namba kin yo mentoy kini bunsi ni ki badut basuk ki badan haga below poverty line kimla akan watta manthi ki mas kilo ki barem lagi kani bapadan kam mga kani ki ju hi ki common de mas ki bangi padan kam mangkas ni dai bunsi ni dan ki bapadan kam ki bakamrem nomor ba kamlong wala ko ang bakamlong safe. Hal itu perlu dilakukan penonton pemburu seni dan dibakatkan seni dan juga artis seni. Tambah kini kita nampak pembak bagi lakukan penonton manda seni. Ngisngau bakadai ke kamram kejongi kumki nong shong snong bangidei bandon ka jingkit khali menta ki para breu khlem dan nyau jaj nyau kunja ni kaniam ru kumju habingi la alej ban sam shaki dorbar shnong ki bapher hasor bat hak hapsor mar hasor ru ki bon ki area ki ba ki shnong ki ba ni shong khle ki cosmopolitan area te khlem da nyau yikitaru ni samlot bat ko menen gas ngiru ngila asam ke Keating Road ya ko Auckland Beaver Road ya ke Jail Road ke Police Bazaar area ngi cover lot baro ti sisin bangila cover naka liang kasenjuk kinong sensyar snong gabri new trap at ko government kram da nyo siliang khmat yanul no do uju kerkom theu
ngasau ka de ka kamram ka jungi habangila deplot pansam kumba artli ki ni ki face mask hadu menen gasngi ka deru ka kamram ka jungi ban phai khmat pat shikiniam ki baper mar ki babon hi kiniam ki jungi ki don laki mission field ki jongki ki institutions ki jongki ki baper ha jingno sniang ki jongki lamba ki hospital baki ki tai ki orphanage ki don ki school menta ki badok ki basok ki don ting ngisngo ba ka de ka kamram ka jungi bangin phai khmat shakiru kumjo ba ngin no sniang shaki bakiru kila ban a shiki topat ki wei ki bala le se ban lai na ki dorbar snong bat ni ki wei kumta menta sngi ni penbej ke program bangin le sa nyutli ki jaka bat ngi sedang menta sngi nang ni na badai ya ka KGP sangat kasih jantia nang ni ngin le ke Buddhist temple nang tu ngin le ka Sikh gurdwara nang tu ngin le ka All Saints Cathedral nang tu ngin le pat sha ki Muslim Union Association tingin le ru sha kini ki Hindu Association kebadan hapo Kiting Road but ngin le ru sha kini ki Jain community kebadan hapo Paltan Besar Maria ka Catholic Mission ngilawan ai hai jaka yang sa jung bishop ngile kendu Father John Madur bat ki wei ki father ki badan tu la dep IT shaki ti menen ngila dep aru ya ga sangkhasi sangkme ngila dep aru ya ga senra niam tre bat ngila dep aru ya ga Church of God ti na ta daw ngisngo ka de ka kamram ka jungi marba barok ki jait niam kum hakani kapor ngilewan lang hakaju laka pher ko kom mani ka jungi henrei barok nginget bo udon ublei nongbo nong tha bat kum hakani kapor bampat lap ya ki dawai ki dasien namta uniu khnyang jingpang kum ki breu ni bo yi ki jing duai haublei ba unyada ya ka ri khasi jaintia ka jung hi barok ko wei bat da ka jing ya trailang nginget scam mengila ban penpoi ni ki face mask shaman ki kendong shrat kabalaj di dor basnong kin cover pat kini ki na ke liang ki niam ki baper ki balang ki baper ki badan hapo ka bri hunyo trap mat nginget scam ba daga jingya trailang ka jingya a hi ka khti kamon ka khti ka diang yo sarkar kum ha kani kapor bangin laj no niu khnyang jingpang bat ni ai ngo ru yo blei wat lada kabri hunyo trap niu khnyang jingpang la yo banwan rung hang ni bat la rong no yui man siam ba kodor henry ko khubor ko basnotanat kolong menen gasngi ki ba pratli tu kites kila long negative hadin batas arsen bat menta gasngi sa artli ban pendep ikites bat nginget scam ba ublei undon lem donkat bat ka jing trailang bat ka jingkit khia ban kumno bangin em ka jing em ka balong ka bakhot ka basngor ka basuba hakayat kayen ngin maintain ni ka social distancing bangin thet igi khti ki jongi bon sen ka bangila bangin yada yaga briu nyo trap no nu khnyang jingpang hadu menen gasngi kalong kumba silak khandai phau nyo hajar tam te bat menta gasngi mot kan cross yaga arlak ka target ke jongni bat kat ngidang yo ya ki niki mas mar kat komiting songtho jongi contribution ki dangwan he bat ladang don kanu ka jingpan kanu ki dorbar snong ne niki niam ki baper baki dang kwa shu iki mas dang duna nim persyangkat bala ban ai kita ki jing don kam ki jongki ban penbiang kat kum ke jing kwa ka jongki igini ki face mask kawai ka sos ke de ka Indian Red Cross nang tapat ngiyo lembaga ni ka DIC bat hang ni pat la long ba ke bon ki contribution ni ki sos ki baper kham tam
hakini ki por jong ka lockdown ki babon ki long me haki yeng ki sam ki la asru hi but ki contribute shaga state government ban no sniang lang ban long ka jing man toy but kini ki mas ngi ngai bangi pek ya ka jing reben jong ki mas ki bahasha mar phinda te ki la phi thang da ka ding phi parsat kamlep ka ding mar ka mas don gi bastang ti hapen don kam hadu arteli nơi kini kilong ban sai ru kilong marga de da jan ti kasuk ban that iki ban pendon kambiang umde ki ba pendon kam sisngi ban hab bret no bat ngi ngech kam ba kani kan long ka jing ku sha yaman ki long yeng nadu ki ba dok hadu ki ba riuspa bat ka jing thmu ka ba kongsan ga jungi ikini ki mas ngi le sam ka dei na ka banta kitu kiba kham duna ka yo khot kiba dang duna ka jing start kumjo ba haba man ba ngile sam ngida batai ki kumno ban maintain ya kata ka hygiene ya procedure ban sat iki di ki mas man gas ngi ban that iki man met ban pendon kampat man step na ka ban ko nga long ngi don ko ka way ko organization ka batip ko mga malwari community ka sen jong ginong khai bat ko tu kala earmark ban ai ban sam san hajar tali kilong yeng hapo khasi hang ni ti nakaliam ka sunjuk ni la dep la arfis ni la dep la lai hajar tali kilong yeng haman ki dor bar shnong bat mentang sa ar hajar tali ka de ka third phase bat ko fourth phase ti hakan ni ka teo ko banwan ngin pendap no ikini ki artli ki face ki badang sa ban penpoi ya ka marbam ka marti sekini ki long yeng ki badok ki basok haman ki dor barsnong bengi ngi don dak ba ai san kilo khaw kilo dai si plastik melo bat news pa san pho ml ko phnyang set hak bai dei bat kini ki face mask chanong kndong la shimti pat de ki block development officers jong gitu ki block ki boper ke meleng block ke mau kon ro block bat kum ta ter ikhtang ila ai nakaleng government kala penbej pakin le ki video ki badon kap ndala dep nang ni ngin pej kalong kum no ka situation hadin kan ni ka kaban mi hadin ka laiterik te ngin sa so tho pa kai ka sin jam ka ba ngin sim hadin bala mi ko order no government mar kum ba long menta kum ba pau mot ngi hapo ka state ka jong ni de stang ki east ka hills ka badang don hapo ka red zone ti kat kum jing song tho bang shu ngo ka long kila ban pen light no iki tu gi green zone inter district ba kinia paramaki light no ban rong shakasa east ka hills hak be de li bat ki school te kadang day ban kham malapi pe ha ko all india level ke babon hi hak university ke ki ong bakin sedang hadu September ti kham tam kumno ngin maintain ya ta ka social distancing hapo ki school ki jongi kaweru kala de ka ayom slap mentah ban syong smadan syabar mlong ti kham tam mi ki khna ret ru kan stom ba te kababahi ngingida nakaliang jong ngis ngo ba yiki school te dang de ban khang bai empat long ban ple hawe de bat ka lockdown ngathrai pi mar ka state jong ngi ka long ka state ka baret ka jingmi ru kamdon ki resources ki jong ka te lada pelaj ya kan ni ka lockdown ru ka long hap pelaj face wise but hap pe ban pelaj bek sin pelaj kum julong barok kata kham tam kum kayo empat long ban pelaj mar phinum la ban te la kam hayo ting nang hap ya hi suki pasuki ben paben ngi hap ban bisar ngin pek man ngin khen skai mlong yo maria light yo kawan biang sesin mar ke ik baja sispa snem menshwa bawan ga Spanish flu hadu san pol lak ki brio ki do e la jing em
hadin marsin wen ya ke lockdown hak second phase ka strike laisha sausha tingin hablong ki bahusiar bat pikir bat bakong sana ngin hap sengap hi ya ke ai ba ki health department na DHS ki experts ki jongi ki don marngi di tangki Ramadan bat ngi ngech kem ro bangi hap pe hi ya ke ai ka ba man ka ba je hapori India bat kham ta me ha ba ya dei bat ki interstate borders ki jongi te 4 long man pelai ban kin rong kat bamon te 4 la mar bat ki la jong ru ki basakut sabar ki don ki hajar ti kum kita ru ka state government rongkat bat ka senjuk ki nong sensiar snong ka bri hunyok trap ngin hap ban yo ki figures ki babiang bangin tep ki banwan phai ki ban naganu ka dong kat nungut mar laki wan phai mot barok ko we ka long yin hap quarantine biang ki sakhat saus ni tiga sarkaru kan hap ban work out bahai kata mar sisen pala quarantine ni ki kabam kadi manubon penbiak kadi kejing kriat jong ga state government ga jungi tingin lang dia pe ke ga ban mi ha la shai gas ni tingin sanang ban perkhat kai ga sin jam bagi niat pat hadin lai tarik